Ka jingpule na ka kitab u Jeremiah nong yethu lupa ka nong ka bakat pra ka dkhod iwei hadu Henry. U try ula ong how Jeremiah ki led shi unong thau kiu an gan sa ai khubor yepi kumta ngala led shaw nong thau kiu kat ba udang penshat ya shantem kad haba u kiu u ba ushna janai bha u persham yang ushim ka kti bat u thau ya ka wei pat katyar kad ba usmo ben teu try ula ong hanga hatu ngamla banle ya ki pan ka Israel kum banle unong thau kiu ya ka do bertha maphi ki briu philong hakakti jonga thik kum ka do bertha ha ki kti unong thau kiu nga u try nga la kren ka ktien chong u try ka sam shispa sa phunreu ka khot iwei hadu unreu Alleluia do yaro ya u try komen sim jonga ngan yaro you try paro shilenter jingem ngan rwai yaro ya u Blei paro shirta wat shania ha ki riu he riu han ha u briu bamla matpen em anda la flat ka minsim u leit pai sha ka kendo hakata kasni ki jing thumu jung u kin pulom e suk uta ubayo jingira na u Blei u Jacob uta ubakir men ha u try u Blei jung u bala thau ya kabneng bat ka kendo ya kaduriao bat baro kat badon haki ubabad yala ka ktien shi junam ka gospel kat kum u Matthew buku kilandong ka bakhat lai kat khot sapu hinyo hadu san pulai ka himap neng ka yasrim ru ya kajar ka bala penno ha kaduriao ki jat do kha baro ki ngat haka enda kaladam ki nong tong do kha ki la ring ya ka sharing ko bat kia shong ban ya bate ya ki do kha ye ki ba ki thap ha ki jindyang ye ki bas new ki bread no kan long kum ju andawai ka parthei ki angel ki nek banlu ya ki briu ki bas new na padeng ki ba but kin len share ye ki sha ka lawarning hangta kin salinya but karyat nyan hatu phismo thu ya kine ki ai u Jisu ulakili yeki hoi kila juba kumta ulaphai ktien kada kamun paman ustad an ubakilla long usimran jong hima bneng ulokum utrayin ubasei na khun jong u ya ki ai ki bathamai bat ki barem enda u Jisu ula deb yuthu ya kine ki parshi ula mi na kata kajaka ka gospel jong utrai